khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki pulit ka jylla ha ryngkat ka kynhun Anti Narcotics Task Force, ANTF, hapoh ka jingïalam u Additional Superintendent of Police ka West Jaintia Hills u Bah Jason Myrom MPS, ki la ïoh ban kem noh ïa arngut ki nong Manipur bad ïoh ban kurup bun bah u drug heroin uba shong dor haduh 2.5 klur tyngka. Ki pulit hadien ba ki la ïoh jingtip kaba thikna ki la pynlong ka jingpynap shrip ha ka miet synñia jong ka 27 tarik Nailur, hadien ba ki la pynïeng noh ïa kawei ka kali Tata kaba don ïa u registration number ML 05 K 2315 hajan Phramer Police Traffic Cell, katba ka dang wan na ka thaiñ Khliehriat na ka jingthmu ban leit sha Jowai. U Superintendent of Police ka West Jaintia Hills u Jagpal Singh Dhanoa u la ong ha ka jingtalisi ki pulit ki la ïoh ban kurup noh haduh 50 tylli ki synduk sabon ba la thep ïa u drug heroin uba don ka jingkhia kaba haduh 512.63 gram, ïa kiba la buhrieh bha ha ki bynta jong ka kali. Ki pulit ki la ïoh ban kurup ïa ka pisa India 6,775 tyngka, ka pisa South Korea 3,000 won, ka pisa Kazakhstan 500 tenge, ka pisa Burma 10 kyat, bad ar tylli ki mobile phone. Hadien ki pulit ki la kem noh ïa kine ki arngut hapoh ki kyndon jong ka Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Act, bad ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat ban lap dien shuh shuh ïa kane ka kam khaïi drug bad ka jingdon bynta bad kiwei pat ki jylla.